Bun eh na ngi kiba tip bad kiba ïohsngew ïa ka kyrteng u Sngap Sing Syiemlieh, uba long uwei na ki syiem jong ki hima Maharam, uba ki nongwei mynder ri ki ju sngewngiew ban ïohsngew ïa ka kyrteng ka nam jong u. Paralok, to ngin phai lyngkot mynta shaphang ka jingïathuhkhana bad ka jingïaid lynti ka jong u kum u syiem. U Sngap Sing Syiemlieh u dei u khun jong i Mei Rat ka Wanrani Syiemlieh na ka shnong Rangthong, kaba hap hapoh ka hima ka Sima Maharam. U Sngap u la long u khynnah uba smat bad uba sting. U long ruh uba kohnguh sneng ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, bad ba bat hok ruh ïa ka jingshisha ha kiei kiei baroh, bad uba bym ju don ruh kano kano ka jingarkatien ha ka jingim ka jong u. Haba phai lyngkot sha ka jinglong samla jong u, u long u samla uba sdang ban pynpaw ïa ki kam kiba shlur, kiba hok bad kiba shisha, bad ka jingstad kaba phyrnai ka la sdang ban don ha u. Nalor ka jinglong kaba bha naduh ba u dang rit, ka ïaineh skhem tad haduh ba ka hima Maharam ka la ibit ban tynrong ïa ka kam syiem bad ïa ka kam synshar ïa ka hima Sima ha ka tyrpeng jong u. U la long ruh u syiem ka hima Maharam uba pawnam shibun, bad u long ruh uta u syiem uba ïoh ruh ïa kata ka nam na ka sorkar phareng ba la ai nam ïa u u Raja lane u Sngap Sing Raja. Haba phai sha ka jingsynshar jong u syiem Sngap Sing Raja, ha ka por ba u synshar, ka hima ka don hapdeng ka jingsuk, namar ba u long u syiem uba stad bad uba ïohi jngai. Kumta ki jingsniew kim ïoh lad ban rung ha ka hima, namar ka jingbat jong u tang ïa ka hok bad ka jingshisha ha kiei kiei ki liang baroh. Hapdeng kane ka jingshongsuk, ka jingshongsain u paid ba bun balang, bad ka jingkmen ki hima ki syiem Khasi baroh, ha kata ka por la wan kata ka sorkar company kaba la khot ka East Indian Company, ba ki syiem Khasi baroh kin dei ban ïateh ne kin ai ka agreement ba kane ka company kan plie surok na Rithor Assam shaduh Sylhet. Bad katba kane ka surok ka ïakynduh ne dei ïaid lynti ïa ki hima Khasi baroh, kata ka agreement ba la ïateh lang da ki syiem Khasi bad ba la don ruh ïa ki kyndon kiba kumne. Kaba nyngkong, ka dei ba ka company kan trei beit tang ïa u surok, khlem da mushla ïa ki shnong ki thaw. Kaba ar, ban burom bad ban ñiewkor ïa ki rangbah shnong bad ki nongsynshar ka hima bad ki trai muluk ki trai jaka. Kaba lai, ba kim bit satia ban kren ïa ki ktien ba khlem akor, khamtam lei ïa ka akor ka long briew ka man briew, wat ïa la ki kynthei ki khynnah ruh kumjuh. Kumta, da kane ka jingïateh kular la pyntrei ïa kata ka surok kumba la phah. Ha kane ka jingpyntrei ïa kane ka surok, ka por ka long tang khyndiat eh, hynrei la mih bun kiei kiei kiba long ki daw kiba la pynkheiñ ïa kata ka agreement lane ka jingïateh kular. Bad dei nangne la sdang ka jingïabym sngewthuh jingmut shuh hapdeng ki nongtrei company bad ki trai muluk ki trai jaka. Ki nongtrei surok, khamtam ki khar Sikh, ki khar Rajpur bad kiwei kiwei ki khar India, ha kane ka jingpyntrei surok ki la leh ïa ki kam kiba pynjongsiar ïa ka jaitbynriew. Namar ba ki la leh beh-ijot ïa ki kynthei ki khynnah, khamtam lei ha ka hima Nongkhlaw. Kumta ka jingleh beh-ijot ka jong ki, ka khubor ka la her bad ka la par stet ha ki syiem Khasi baroh. Bad dei hangne ba la sdang ka thma u Tirot Sing ka Hima Nongkhlaw pyrshah ïa u David Scott. Namar ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon bad ki jingïakot. Ha kane ka Hima Maharam ruh la wan ka khubor ba ki nongtrei kompani ki la pynkheiñ ïa ka agreement. Bad u Syiem Sngap u tang shu ïohsngew ïa kata u la lum ïa ka dorbar ban pyrkhat halor ka jingleh be-aiñ u David Scott lem bad ki nongtrei ka kompani. Bad ha kane ka dorbar ki la rai ba ki shynrang kin long ki nongkieng atiar ban ïeng ïada ïaleh ïa ka jong ka hima bad katto katne ki rangkieng stieh. Bad la ong ruh ba ki rangïaleh kin leit ryngkat bad u Syiem Sngap sha ka Hima Nongkhlaw ban ïarap ïa la u hynmen u para uba shah ban beiñ ha ki mynder shisngi ha la ka jong ka hima. Kumta u Sngap Seng ryngkat ki nongïapom jong u ki la mih na la ka jong ka hima ban leit ïarap ïa u Syiem Tirot Seng. Hynrei katba ki dang don ha ka lynti ki la ïoh ka khubor ba u Syiem Tirot Seng u la shah kem noh ha ki shipai phareng. Kumta u Syiem Sngap kum ban sah jingkynmaw ïa kane u la thung ïa ki maw ha lynti ba u la poi hashwa ba un leit phai noh sha la ka jong ka hima. Bad ïa kane ka jaka ba u thung ïa kita ki maw mynta la tip bad la khot ïa ka ka Maw Maram. Namar ba la thung maw da u Syiem Sngap, u Syiem ka Hima Maharam ha kita ki por ka jingïaleh thma jong u Tirot Seng. Mynta kane ka jaka ka la don ha ka shnong kaba khot kyrteng ka Maw Maram, kaba don shaphang sepngi na ka shnong Sohiong ka lynti ïaid na Shillong sha Nongstoiñ. Hadien kita kiei kiei baroh u Syiem Sngap u la wan phai noh sha la ka jong ka hima. Bad u tang shu wan phai ynda u la poi ha ka jong ka hima la lum ka dorbar khmat shynrang kumno ban ïa pyrkhat ban ïaleh pyrshah ïa ki shipai phareng kiba mut ban ïuh roit ïa ki. Ha kane ka dorbar u Syiem u la jied ïa kawei ka jaka kaba lah ban ïakhun pyrshah ïa ki shipai phareng. Bad u la pynsngew ha khmat ka dorbar ba kata ka jaka ka dei ka Nongnah. U Syiem u la jied ïa kane ka jaka ban long ka jingriam ïa ki phareng. Namar ha u thek ba mon ka don ka lynti khim kaba kiew beit beit bad kiba don ki riat baroh arliang. Kumta ki shipai phareng kin ïap da ki spah ngut ha kane ka jaka. U Syiem ryngkat bad kita ki rangkieng atiar lem bad ki stad riam spar riam maw mynta ki la don shajrong u thek ba mon Nongnah. Ki riew paidbah ki dang lum ïa ki maw kiba heh ban teh da ki thri bad ki jyrmi. Bad ki da sdien ïa kane ha ki ranap riat haba don ka lynti khim bad ka thup maw ka la don shibun bah hajrong une u thek ba mon. U Syiem Sngap ha kane ka jingïaleh laitluid jong u u la buh ka kut ba skhem ha kata ka jaka ba la khot ka Kper Bah. Bad ïa lade ruh u don nangta lem bad ki rangkieng stieh jong ka hima, ki rangsiat khnam ka hima bad ki rangkieng sung. Katba ka kynhun riam ka don shajrong u thek ba mon. La ong ba ka bynta ba shakhmat eh ka dei ka kynhun ba la teh lypa ïa ki maw da ki jyrmi bad ki thri. Bad ha ka por ba ki shipai phareng ki dang kiew ïa kata ka lynti khim ba la khot da ka Sem Masi, ki shipai jong u Sngap Seng ki la ot ïa kita ki jyrmi bad ki la ot ïa kita ki thri. Kumta ki maw ba la teh lypa ki la leit beit beit sha kane ka lynti khim bad ki shipai phareng kat kiba tur ki la shah lymbup ha ki maw ba tyllun bad ki la ïap ha shen. Kumta kine ki shipai phareng haba ki la ïoh mad ïa kane ka buit ki shipai u Sngap Seng, kim don buit shuh da kumwei kumno ban leit kiew sha ka kut baskhem jong u Sngapseng. Bad ka jingïap jong ki shipai phareng ha kata ka sngi da ki spah ngut ha kane ka jingriam. Bad nangta pat ka spah, kane ka dei kawei na ki jingriam ha ki jaka jaka ki buh da kane ka jingriam. Bad ha kane ruh da ki spah ki spah ngut ki shipai phareng ki la ngat bad ki la khlon ïap. Ka jingstad ki shipai phareng kam don jingmyntoi satia ban tur sha nongnah ha ka kut baskhem u Sngapseng. Kumta, haba ki shipai phareng ki la kut ka lad ka lynti, kim ïoh buit shuh ban leit kiew sha nongnah. Namar ka jingbiang ka buit ka bor u Syiem Sngap ryngkat bad ki shipai kieng atiar jong u. Hapdeng kine ki jingeh, ki shipai phareng ki la leit kylli na uwei u rangbah na Rangthong ban ïalam lynti na shawei pat ban leit sha nongnah. Hynrei uta u rangbah um kwah ban shet kylla ïa la ka jong ka jaitbynriew. U da ong ba ym don lynti shuh da shawei ban leit sha nongnah, lait tang na sem masi ban poi ha katei ka shnong. U phareng, wat la katta u ïohsngew ba ym don shuh ka lynti, hynrei um shongthait satia ban kylli na kiwei kiwei de ki rangbah, da kaba un thong ban ai ïa ka pisa ka spah ba bun. Kumta, da kane ka rukom, ki la ïakynduh ïa uwei pat u briew uba rhah spah. Bad namar ka jingbeit spah ka jong u, u la die duh ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad u la leit ïalam hi da lade ïa ka lynti ban poi sha nongnah. Kumta, une u rhah spah u la leit ïalam ïa ki shipai phareng na u lum Mawmihding haduh Phatlyngon, bad bud arsut haduh ban da poi ha ka lynti ban leit sha nongnah. Ki la poi sha nongnah Nongkdiah, bad ki la khang kdong ïa ka kut u Syiem Sngapseng kaba don ha ka kper bah, ïa kaba la tip haduh mynta kine ki sngi ka kper bah. Kane ka jaka ka don ha ka Nongkdiah bad ha ka Nongktieh. Bad kane ka jaka ka long ka ryndang khyndew hapdeng jong kine ki ar tylli ki shnong. Bad haba ki shipai phareng ki la khang kdong na sepngi, u Sngapseng u don ha kper bah. Kumta u la phet noh wut wut na lynti Mawkohwir, u la kiew sha ka shnong Mawput, bad u la hiar shaduh ka wah Umngi, bad u la jam shiliang ka Damsken, bad u la sah ha ki khlaw ka thaiñ Raibah. Ki shipai phareng, ynda ki la jop ha kper bah, ki la bom shitom ïa kito kiba la pyndem wait. Bad ha kata ka jingpynshitom ka long ki kwah ba kine ki nongshah pynshitom kin ïathuh ïa ka jaka rieh jong u Syiem Sngap. Bad namar ka jingshah pynshitom palat, kine ki rangbah kim banse ban ïathuh ïa ka jaka rieh jong u Syiem Sngap kaba don ha Raibah. Kumta, na kata ka daw ba ki shipai phareng ki la ïawan shaduh Raibah, bad ki la ïashang ïa ka khlaw ban shem ïa u Syiem Sngap. Hynrei kata ka jingpyrshang jong ki kam myntoi ei ei. Ki tip ba u don ha kane ka jaka, hynrei kim lap ïa ka dien bad ka jaka sah jong u. Kumta, ki la thaw buit da ki buit thok ki buit shukor ban ïakren ïasuk noh. Dei ha kata ka rukom u Syiem Sngap da ka jingshisha u sngew ba kata ka jingïakren ïasuk noh kan long kaba bha eh. Kumta u la mih na kata ka jaka rieh ban wan ïashem ïa ki shipai phareng. Bad dei ha kata ka por ba ki shipai phareng ki la ïoh ban kem ïa u Syiem Sngap. Te paralok, kane ka dei ka khana shaphang u Syiem Sngap Sing, uba dei u nongïaleh laitluid jong ka hima Maharam. Khublei shibun.